Laitkor Dorbar Pyllun ha ryngkat u Bah Lambor Malngiang MDC ka Nongkrem, hynne ka sngi ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2025, ki la pynkup burom ïa ka kynhun ki thei ïalehkai jong ka, kiba la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai kynjat bol kaba la tip kum ka Women's Football League Tournament 2024, ba la pynlong da ka Shillong Sports Association ha madan Polo. Ha kane ka jingïalang nalor u Bah Lambor Malngiang uba ju noh synñiang shibun ha kaban ïarap ïa ka Laitkor Sports and Cultural Club kum u kongsan, la ïadon lang ruh u Pa'im Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, ki nongïalam ka club, ki nongshong shnong, ki thei ïalehkai football lem bad ki kmie ki kpa. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Lambor u la pynpaw ba ki khun samla ki hap ban long kiba khreh ban ïakhun pyrshah ïa kiba bun ki jingeh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ki. Bad kino kino ki kam kiba ki leh ne ki trei, ki dei ban trei bad duriap bha ban poi sha ka thong. Na ka liang jong ki kmie ki kpa jong phi ruh, phim shym la lah hi ruh ban jied ïa kaei ka lynti kaba phi sngewtynnat. Kumba phi tip hi ba mynta ka sports ka dei kawei na ka jingïalehkai kaba lah ban ai kam ai jam ïa ngi ki khun samla. Khamtam ha kane ka juk kaba mynta, lymda dei ka jingtrei shitom hi na phi iwei pa iwei, ka long ruh kaei kaei ka jingeh khamtam ha ka wad kam wad jam ha kane ka juk kaba mynta. Bad ruh, ai khublei ïa i Bah Lambor. La long kumba long, dei ma i ba la bha bha khamtam ïa ka Laitkor Sports Club. I ba im ju kyrngah na ka por sha ka por, na ka jingud jingnam, kumba phi tip hi ba ka Laitkor Sports Club kam dei ka ka sports club kaba bun ka jingmih, hynrei ka dei tang ka dei ka jingnoh synñiang na baroh ki liang hi, na khamtam na ki nongshong shnong bad ruh na baroh hi ki ba ïadon hangne hapoh shnong Mawthaw. Ai khublei i Bah Lam namar balei ma i i long i nongkyrshan iba skhem ha jong ka Laitkor Sports Club, iba im ju pynduh ïa ka jingud jingnam jong ka Laitkor Sports Club. Te na ka liang jong nga kane ka por nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki samla ba phin pyndonkam hok ïa ka sap ka phong ba phi don. Phim dei ban kut tang hangne mo, at least ba nangne shakhmat ba phin, nga kwah ba na pdeng jong phi, nga kwah ban ïohi ba phin don ba ïoh ban lehkai hapoh state level lane hapoh national level, bad ruh ba phin don na pdeng jong phi ban ïoh ban mihkhmat ïa ka ri India hi baroh kawei. Te tang na ine i kyntien iba khyndiat jong nga, nga ai khublei biang sa shisien ïa ka Laitkor Women's Sports Club, ba phin nang ïai kiew na kawei ka por sha kawei pat. Shillong Sports Association. Te nga sngew ban pynpaw ha khmat jong phi ba ka jingïadon bynta jong nga bad ki club hapoh Laitkor. Kum la kren da i advisor, ngam dei shuh tang mynta. Ka dei ka jingdon bynta jong nga naduh ki por kaba mynshuwa, naduh ba nga wan ban shimti kane ka kam kum u nongïalam naduh ka snem 2003. Bad ai nguh ïa U Blei ba u dang ai ïa nga kane ka lad ban nang ïathuh na ka bynta jong phi, ba ngin nang ïai bteng na ka bynta ka kam ban shakri na ka bynta imlang sahlang, ban peit ym ba kan kut tang ha ka imlang sahlang, hynrei ba ngin kane ïa ka kti ban kiew na ka bynta ki khun samla ïa kaba U Blei u la ai ki ka sap kaba kyrpang. Ba nga ju ong barabor kane ka kyntien ba kynmaw bha ïa ka sap kaba U Blei u ai ha nga bad ha phi. Lada ngi pyndonkam hok ïa ka, phin nang kiew, phin nang kiew, phin nang kiew. U ai ka sap ba kin ïa synshar ba phin long kita ki sports women kiban mih shakhmat ban ïashim bynta ha ki sports activities kiba pher bapher. Nga ju ong barabor ba ngi lah ban shah tuh ki jingdon jingem, ngi lah ban duh teng teng ïa ngi ba ngi kwah, ka khmat ka kwah ban thied teng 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 ngim lah. Hynrei ïa ka sap kaba U Blei u ai, ym don ba lah ban tuh mano mano ruh. Dei namar kata ha kane ka por nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ba ha katu ka sngi kaba nga da kmen haduh katta katta ïa ka program kaba nga dei ban leit beh sha kawei ka jaka, nga phone shipor, ong ap shuwa, shi ap shuwa ba ngim pat thep goal. Ha ka second half kaba nga la mut ban ïeng noh ban sdang, nga la ïeng na ka jaka shong, ka khih ka net kur, nga peit la thep shi goal. Nga shong biang, nga phone biang, ong ap sa shiphang ba ngi dep thep shi goal. Uta nong phone ong phi ong ban ap tang shi goal, mynta phi ong ap sa shiphang da thep biang. Ong ngi ap haduh ban da kut ban da jop. Balei? Ka dei ka jingïeit na ka bynta jong phi, ka jingïeit jong nga ïa ki shnong, ka jingïeit ïa kine ki nongpynïaid ïa ka kam, ka jingjait jong nga bad ki khun samla. Dei na kata ka daw nga dang sngewsarong haduh katta katta namar phi ïoh ban wanrah ïa ka nam ka burom. Ym tang ka talent kaba ma phi phi don, hynrei phi wanrah biang ïa ka nam ka burom na ka bynta ka shnong Laitkor baroh kawei. Kim dei na pok ka shnong Laitkor. Ngam tip ka long kumta kam long ne ka por. Ki wan ban ïarap lang. Ki don ki players ka trai kumba ka trai shong ki dei na pok Laitkor. Katto katne ki dei ki players kiba ngi hap ban shim ba kin ïa wan ban ïarap lang na ka club ka long kumta. Lada phi peit balei ngi peit ngi la wan jingïaseng shisien Blei, khyndai shiteng 10 baje mynta, ngi la peit TV, balei ban peit ïa ki team kiba ïalehkai hapoh ka English Premier League, balei? Ba ngi peit ïa ki star players kiba kito ki club ki thied ïa ki. Lada ym don kito ki star players ruh ngim kynmaw, ïa ka Chelsea ngim kynmaw, ba ka don ka team kiba bit bit ki Liverpool ngim kynmaw. Namar ba ki don ki star hangto. Ngi kum kiba ïeit ka sports ngi la mih ban peit ïa kito ka team kaba ki mih kito ki nongïalehkai. Kajuh ïa phi nga ong ha kane ka por ba kam dei ban kut ka kjat jong phi ba phin phong ïa ka vote tang hapoh ka madan jong ka polo lane tang hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka jingangnud ka jong nga ka long ba phin ïoh ban represent ïa ka jylla ka jong ngi shuwa hapoh kino kino ki category kiba ngi kwah ban ïohi ba phi phin leit ban mih ïa ka jylla, ynda nangta phin mih sa ïa ka ri. Dei kata kaba ngi angnud haduh katta katta. Ngi ïohi shibun ki players, ngi ïohi shibun ki sports person kiba la mih kum ki khun samla, ki khun kynthei, ngi peit kiba la wanrah ïa ka nam ka burom. Lada ngi peit mynta kane hapoh ka World Cup, katno ngi sngewsarong ïa ka ri ba kawei na ki nongshut pistol, kaei ka Bhanu mo? Bhanu. Ka wanrah gold medal, double gold medalist. Ka wanrah ka nam ïa ka ri. Phi mynta phin wanrah ka nam ka mut ngin sdang na ka por ka rympei ka jong. Ka shong ha ka jingminot ka jong phi, ka shong ha ka jingtrei shitom ka jong phi. Nga ïohi ïa ka stamina kaba phi phi lehkai ha kane ka sngi, ngam pat ju ïohi mano mano. Kito ki officials jong ka Shillong Sports Association ki ong kumno. Nga ïohi don ba shoot ball, dang ka goal ka her post tu jaka shong bang la wai ka jingkhlaiñ ka dei ka dei shoot ball ka la kut tak. Ngim lah ban shoot kumto. Ka force ba shoot hei. Kata ka dei ka wan kwah ka ngi phi. Kam dei ban force ïa ka jingshoot ïa ka ball. Kan force ïa ka ball na jong phi. Phin pynkhlaiñ ïa ngi, phin training shuh shuh. Bad ai khublei ïa u coach ba kyrpang ha trai. Coach ba kyrpang. Nai pla, mano pla pei. Nan ba re, lak na ne. Coach ba kyrpang, coach ïa ka sning ngi klok, ko bit bit ne ko. Shillong, ka tip shai ba. Abu don coach ko bit ka mut. Ka ti ka coach mat. U driver ba bit ban ïaid ka kali ka mut jut ban kam ban artatien, kynmaw ba. U pat poi bit thik ha ka jaka ba phi phi ban poi. Te dei ma kata ha kane ka por ngi sa kwah ban pynbit kyrkieh ïa kane ka kam. Nga ong ba nga la ai ka kyntien ha khmat jong ki khun samla jong ka shnong. Nga ong ba tang shu jop ha kane ka sngi ngan sa wan ban pynkut burom ïa phi mynta ka la poi. Bad kane ka dei shi bynta ban ai mynsiem ïa phi. Ki don ki trophy, ki don ki mementos. Ki don ki mementos bad i cash prize iba rit. Iba long tang kum i dak bad sngew ine. Namar ba nga la leh katba lah da i bor la jong. Te ngan pynpdeng haba nga ai da ka jingïeit bad da ka jingkitbok. Ai ba kati jingïeit jong nga kan roi. Kan long ka jingmyntoi. Te cash prize ba nga buh, ba nga shon na, nga try. Kata ngin sa announce na ka liang jong i nongpynïaid, ki la don hangtei, kiba ngi la pynpoi. Te nga kwah long final. Wat ong ba ka la biang ngi ai khosi, ai noh, ai lap ri kiwei, ba pynta. Bang ju long mynta. Kat dang lah, kat dang ïarah ïa ka kop. Ym dei ban ïa tang kane ka kop, nga ong pyni sa lai sa tylli ki kop. Bad ngin dang ïa wan kumne barabor ban pynshngaiñ ban kyrshan na ka bynta jong phi. Kane ka long ka jingai mynsiem. Kane ka long ka dak jong ka jingpynshlur ïa phi shakhmat ba phin leh. Kam dei kata khusnam, khusnam kam dei kata kawei, kata kawei bynta, kane ka jingwan jong ngi kane ngi shong ka mut ba ngi shu ïa ka bynta jong phi. Ïa shakhmat, U Blei u nang ïarap u nang ai bor. Ngi ruh ngi nang lah ban pyntylun ïa ki kam babha. Na ka bynta ban kyrshan lang na ka bynta ki khun samla ba ïeit. Im slem ka shnong Laitkor. Im slem ka sports club jong ka Laitkor. Nang ïa shakhmat, khun kane ka kyrtang kaba phi phi ïaid. Kynmaw ba nga kwah ban ong tang kawei. Ki jingleh kiba phin hap ban mad hangne shakhmat ha ka jingim jong phi, ka mut phin ïakynduh ïa shibun ki jingeh. Hynrei U Blei u don ryngkat bad phi. Ba phin ïai long kum kane ka juh ka tur, lashai lashisngi hadien habud, ba phi phin long ka nuksa na ka bynta jong kiwei pat. Ngi ïohi la ki syrthei haba ngi peit ïa ka jinglong jingman ha kine ki juk kaba mynta. Ngi ïohi man ka sngi tang da ki jingsniew Ban ïa peit ha ki social media, phin peit ki khubor la thait la salia. Te kane ka dei ka challenging position, ka jingeh kaba ym phin ham ma, ka mut kynmaw tang kawei. Ïa kaei ba ki kmie ki kpa ki sdang na bynta jong phi. Ïaid ha kata ka lynti kaba ki la pynheh pynsan ïa phi katne, ba ngi kwah ba katne phi la wanrah ka nam ka burom. To nang rah ïa ka nam ka burom. Namar ka burom kam dei ba ïoh tang ïa ka jong phi. Ïoh ka shnong ka thaw, ïoh lang ma ngi kum ki nongïalam. Na kata ba phi wanrah ïa ka nam ka burom. U Blei un kyrkhu, un don ryngkat, bad ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka por. Bad ngin sa ïashem, ngin sa nang ïakyrshan na ka bynta jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar.